iba Edelbert ada pai application ru dang ningkong ipin sngau ba ikwa ban yakun ka MDC election ipin sngau ha meeting te ki wei ki arngut kini nakin arngut nakin ringu nakin ki wei pada ki pan ya tiket ti kini ki long tang ki active member chong ka party kim de ki nong kam ka party ini tang ki active member chong ka party but kim de ki nong kam chong ka party tin na ta ong kin ne na du ne ba ki nong kam hi but ki khot hi chong ka state executive committee but chong ka party ki don ha ka party dia ban ong ban pra ka party te kam dei henry nganong pi ya ka party minta kam dei ba ka pra ka don ka attack ya ka party ka don ka jing kata persya ya ka party ta ki katu katne henry ni sungu la ki khot chong ka party hi ki nongket kam chong ka party hi ki long solid kawi itu kan khabari ni along ni persya ka party kadang kadang pertunjukan party ya pi kawi kalong kumne kabangi ong pinadu ban kong ngi yaisha bat ngi ngem bek ku kwa ban pin i ya kata ka jing lingkot jing mut i jong ngi kuma ngi sai ong baka jait ban ri jong ngi ong gi pai ba mo baka baya pai nim kwa ban ya pai ngi kwa ban sop span ngi kwa ban yaisha ya kata henry wat la kata ru nong pi kampoi sa kathong di ya kata pada menong bangin sim gunu gunu kesenjam kumangi ong hi phi kata hadu mentaka sengiru ngingenom sim hi ngimpat rahi ban sim gunu gunu senjam menong ban be ne yaki na barba kajing tmu ko jongi hi kalong ba ngin yapten tel ngin ya terilang namar kathong ko jongi kalong ban penimpat ban penhapat ban pen keladur te ngi simbe ya kata thong kata ka thong ka bening kong du ka jongi te ngim kwa bandon kanu ka linti ka bawit ka bawa ya ka bengin yo ya kan ka thong ta ka da ngi long ki ba ni penjen suri ka men sim jongi ni penjen sur ya ka jing sngo jongi ya kan ya kenti hanang bangin yo ya kan ka jing ban yo ya ka vision ka jongi ka jing jinga ka jongi lapen sngau ke la info makana lapen sngau la pen ong bang kwa bang le MDC itu wakil sendu kalau ini mau itu ki la da jing ko kata ko ba hamtam ko wa pi ke wi kalong ba ngi na kaliang nga jongi ni dan be ka vision kata ka vision ke jongi ke mala batai kalong ban pen 4 ban pen 4 ban pen keladur ya ka brinyo trap ke celah jongi paro ko ta ka thong jongi te habang yak let seka sekipat baru ni ong ba ni kwa ya kata thong te hakan ni election kay ke bangi yo i hakan ni MDC gelong ba penyekren kum iba Edelbert ila question ni la bo jing ni natuk bas chon stang campaign te henry ikhami shu aka meeting ru is ngap be henry ka party ke ya chakman ni campaign kan long ba ni don ka positive campaign but ngi i ka response ke jong ki pai ba pergi pai ba ru ki sania ya kata ka jinya bam benti jo ka party but kum ba ya kren ya phi mene ka long ba hatu ki pai ba ken sania ya ki badon jinya dei ba ke NPP ne kin don ke sania ya ka BPP ada ki si don ke jing sania ya ki badon ki ba ai information mo ba ke NPP di kilap bendon ru kajing ada ke bajan ngimla mentip namar ku mensua kum penlap akat ko first time ni ki kot khobor ba ibarat Edelbert mensua idon lang hi bar ke NPP bar ke MDA government te menu penlap mentip ya kata yo kala namar PE bar ke NPP ke persang ta men yo lu di KMLA no PE ka warga kongres su jan kliap lama ke PDF ka kliap lama di mana bentip ya ke parti jongi ru yo ki persang ya tangi ma bentip hendai ya ke bang sutu i kalong baki pai ba i ki kersan ya ka voice of the people party di kersan ya ka leadership jong party ya kumur ka di ong ki amba sai la ong ba dan ba ai ka information ya kata ti anong ipi haba kami kumtu
tine ngam nut ban ong tang ba kem kidei nak dahaw naki bat ka pa pada baki NPP kita tin ai kan wala de im airu iha ban responsible kata iha ban responsible ya kata kajing leak information na ikan leak information Tumulong na pausa ay mandamo dan jingkerman akan election. Hi kawai kalau mangiling dan jikirmen tentang ini election ni dan jikirmen ban pen empat ban pen papat ban pen keladur wat iki bailek persyak yang ini poru ada ki kloy ya imleleng kata kan dia bagi pi vision bijong ni te vision dia tanya jela wat iki beriru baling em a kata second third chance iki beri lagi kela lada ki pediang ngano pi ngim dan taka personal crutch ngim dan ye maka thong gi jongi ke long bai pen wan ra ya kata ka secara khada ko kata ka dei ka target ge jong